Ban penlong ya ki pajba ban simkhya hadin ki jing penbena jong ki bor sarkar ya ka lockdown ha baro ka wai kari da ka ba ki pajba kimdei ban mi shabar lane ban let cha ai lait no satang ki kam ki badon kam ki bor pulit jong kari boy police traffic hapo ka jingyalam jong DSP traffic branch uba o masar man kasngi kila simkhya ban le ya ka checking ya ki kali ki balet ki bawan hasilanter jong ka surok ba jong ka national highway bat kumju sha kiwe kilan ki ban rong sha kisnang ka jing thmu bahakman kalong ban ai ka jing hikai badai ban bot yak jing ptha jong ka sarkar kine ki pulit traffic kilapan pauru bakane kamdei ka bakhang ka baka ya kalek kawan henrei ka dei ka jingdon kam ban sumar ya de ha ki bakum kine ki por ki bak ka perthei baro ka wei ka simbanta da ka basyong pen kerpang ya de bat banom ya klelang bat no banoru ha ka ju ka por kalong ru ka jing kentu ya ki pajba bakin sngap bat ko ngu ya ki jing ptha jong sarkar namar kande ka jing bha na ka banta jong ki pajba hi baro Henry lada yele persya kalong gajing pentinjar ki pulit namar tang na kadaw jong ki katto kan engut ki basaila ki pulit ru kila nang jinjar bad hab i yala ka ying kasem bad du tia du dem tang na kadaw jong gajing bom kongu jong ki katto kan ne ki pajba ya ki jing betha jong ki bor sarkar lemba kan ne ka ju ko khobor na kaliang jong urip honius ulakentu ya ki pajba bakin kongu bad bud ya ki jing betha jong ki bor sarkar Kane baro lahikai bat labtha na kabanta ka jingbha jong kari ka jaj benriu ka dong ka thany ka jalla kari bat ka perthei hi baro kawai